Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka-All Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles, kalaong baka jingdawa yakhi ban penhiardor ya ka petrol, kamya pher na ka jingdawa yakhi in a line permit lani ILP. U Chairman ka-All Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles, uba Wandan Bokjerwa, hakas ngitho ding ulaong, hakapor bayakhi bandawa penhiardor ya ka petrol, ka sorkar kalaong, bakan sa penhiar, Henry Kamshimla urlong haduk menta. Kamya pher na kajingdawa ILP. Habala menjur, ya karay hapo yung dorbar tauan, da kinong mikmat, hakabakut ngem layo haduk menta. Ulaong ru, baka sorkar pedeng, kanyon ya kajad benriu jongi. Menta kalas dang sa daka umpniang, hasua kalayo rod ya kasur kinriu pongut, kinong mikmat kibala menjur ya karay halor ka ILP. Haba kedaw baka jingkiw dor jang ka umpniang kali, kaday namar ka jingkiw dor jang ka crude oil. Hakiyaw kihat jong barok kaway ka pertay. Uba jerwa ulaong, baka kanhun habayaday baka tay ka benta, kalada banbo ya kador ka sakmat u menteri katanat kampo ying, kasorkar pedeng, u Amit Shah, hakapor ba uwan siya kanong ba shalong, hakiniki kindas ngi baladem. Ika ba ngasngaw ban panpaw ya kajing sosi ka bakraw highway day baka jing mamsim kya nadu ki nong mi khmat ki jongi khamtam he highway day baka ka ba naklian jongi kaseng hi ka ba nadu sngi baning kong ka bangingi perkhat nak benda ka bet ka biang lang jong pajba mo badang isim hai jing lengkot jemut jeng perkhat kum kaseng hi kinongnya kali kidon kambet ya kador bai kali dem dei ta mo henry ka seng jongi pa la ai kerteng kum ka welfare association te ngi perkhat lang nam ta ka bet ka biang lang jong pajba te ngilaya semi ki senjam ki jongi ba ngin yakhi hagabi dei ban penherdo de kompreng te kumta deka jingi khi ke jongi ru hak tu ki snam ki balalet te kalong ke ka ba sngotanat haba ka state government of Meghalaya kala penher no ya ka umpniang petrol ar 4% te nakasan 4% te naka ya ka diesel khasan persen nakasan 4% te kata ka de ke ba ngi ka kum ka seng hi ngilale ya ka ka berangkam te henry ka basngosi thang bar kalong ba kini ki nangmi khmat ke jongi khamtam e kum hi rangba Vincent Pala ibalong ru MP jong Lok Sabha bat hakju ko poro da ka bromi ngatip ba idonnya sibun ba kipom te la kuno kumno la de ban kran ye kini ki issue hapo ka parliament te henry kum kita ki bro ngim pat sem layo sngo kham tam no MP dan brom jongi te menta ka kantiru nakaliang jongi kaseng hingi kentu yo MP dan brom jongi ba Vincent Pala hakju ko por kum presiden jong ka MP CC mo ba unle ia keberangkam namar ba ke ikhtiar hu mentali kelana kham khan susu kum ia ka ba kum hakipor ki blalet te ka jing penpau ka jongi menta kolong ka jingkiu jong kani kompreng hi kamdai su ka jing penkiu nak leng ka state government henry ka dei naga jingkiu jong ka international market kat kum ka jing wat benya ka jongi kum kaseng nadu menen mencisngi lai persang banyawat ye kini ki jing sisa la ka dei ba ka penkiu biang nak khajna jong sarkar la ni state government la ni ka dei nak central government henry ha bangi wa pa ye kata ngilap ka dei nak central government te kuma PE he ki ni kilat pathai ko bor menta ka singiru ka ba ngapen yesrem kolong ba ka jingi ki ka jongi ban pendawa ya penher ya kompnyang te kolong thik kumba dawa ban penyo ILP hapo ka jala ka jongi namar ba hak jala jongi ngilai menjur ban ong ban penher dor no ya kompnyang kat ba hak bukut pat ngin hap ap jawab nak central government te kumjuru ka ILP ru kolong ka haju ka banta hak ba ka kinru phungut ki MLA dan program kejongi kilaya pas ke resolution hapo assembly henry ha bakut pak central government hadu ka menta kana persateng te kapan pau sai ba ngi de ki kata ka jala ka ba ngilang ngide ki ba su sayurat bet na koi ka por sa koi pa kamda de ka banang long thmai kini ki kam ha ka ba ka sarkar India kan yurat ya ka benriu kejongi henry ka de ka kam ka barim ha da ka ba ngi tip ba hang ni po jalami klia jongi bobon hi ngi nadu ki nong tre kam lade mo ki contract manik business person kolong ba kilat ya ki bobon ba ki tax dem de kumur la exam ya ki nakinu ki tax nani ya ki income tax ti kumta ru ngak sukentu ya ka sarkar ka jongi ba kan yarab ban penyekran lem nak menta ka bit ka biang lang jong pa ba namar ba
lada sorkar hi kam kendit benriu menta kalong kumba sorkar hi kanyon yu padba namar ba kejingyon yu padba kalong indirect we ba kan pha penhe dor ya kebai kali ha kinongnya kali ti kani ki berkhot ngim kwa syu ba ha kejela kejungi ba sorkar kan play game lani kan let soft target na menta hapdeng ke padba mat ngi kinongnya kali ti kani ke soft target jong government kadai ban penduk pendam no bar ka divide and rule policy ru nak liang government kalau ada men penduk pendam no namar ba dalam kolong silong kumni ke divide and rule ke jak benriu jongi kelas dang namar hak bukut hi menta kalau long ba larem ke bai kali ka ba pada sungtho ba kai ka da warem bai kali henry kitrai kali nani kinongnya kali ki sungtho ba sisen hi bala mi ke kali kemut kadan kami kompnyang te habdan kami kompnyang ru ke barem kamdei ke batat te kumta hap sim hiru hak dor ke barem te nak leng jungim kaseng ru ngis ngusi si kadai ban ong bangin khnyot ben ye ki patba nang song kali ki ba panon kami kali kamai ki jongi da ka ba kinongnya kali kin sim kabu ye ke dor bai kali te ngi nang yele kala kadai ba kumno ban ya balance lang hapdeng ba patba ru un yo jimentoy bat un kham im kumjur kinongnya kali ru kin kham ye yo jimentoy bat kin kham ye im te kata kadai ke jing kwa ka jongi kaseng ka ba ngiru mila don hi ke jing thu ba ngin sa penlong ye ka CEC meeting kejongi hakini kita yo gubanwan ti ya kapor pada kejaka nganam lak ban yathu no kata kali kalong bangin sa sim pad ya kara ka bakhado kini ki arli ki boro hado ka manta kinang yo thia lengai but ngamtip ke kata ba penlong yaki bakin yo thia lengai ru ti kata ka sitting capacity li kemangi ekran manta kalong ke ka ba snodiau hado data yau padba nong song kali kat bau nongnya ya kali le sngo aram casting kali tenre kat bau padba ka khia sisa ya kata dor kali namar bala charge double rate double the amount ya padba nong song ya kali te kata sisa ka kata yau padba tenre ka dai pat yung niki arli ka STA ba ka RTA ba kumno bukan frame ya ka dor kali kita di jingkwa nak liang ka jungi ru bangin ya keren bak sarkar da ka kwa ban ya keren ka jungi mkasangi hadu kat manta ngi namar ba ya kador bai kali nadu ki por ki pamanswa hadu kat menta ndai boong balabu nangi kinongnya kali ndai labu beda ka regional transport authority bat ka state transport authority te kata ka jingpen kiu ba ka jingpen penbiang ya kador bai kali ka syong hakini ki artli ki bor nak liang jungim kaseng hi ngim don ie ban kran habi dei ba kata te hendrai pat ba ola de masuthu pat habi dei ba kani ka jingkiu state jong kani ka umphriang kaba nakliang jungim kaseng ru ngila dat submit ya dorkas how home minister Badan Borom jongka ri India Shri Amit Shah bangila submit ru ya kata dorkas ba lokno kumno ba khnang ban ka dor umphriang kan khamduna ngila ong ba dei ban penhap no hapo ka GST central GST namar bala da hap hapo central GST la ngi calculate katkum ka jing kiudor jong umphriang ba manta la da manta si tengka subo silita telada kangat no central GST minimum kan herbage sakan rupo tengka silita kata kade jongka petrol te diesel li kala 1.6 sapo tengka bro te kemut ngili hang ne posit me klia jongi ngina penon kambet bairut hagi nadu bankit iki marbam hadu bankit iki nong lit nongwan ro te lada ka government of India kapediang ya katu ka dorkas ka bangila submit men hakani bawan Amit Shah ani Shillong tengah terai kandong ka kabuk ser nak benta jongki padba ki ba penon kam ya kali lah bakit jengkit la ni ka bakisong